ngakwa ban ai kajubab kendiat ya ki katu kat ni kita ki paralok ki bangalayo paralok na kan ni kerensan ki bala kerpat yang bangan keren kai ke ba ngadon na ka jing sempang ka jok paya dei bat kita ki long kemi ki ba kit ya laki kun ki ba ki kong kita ki single mothers tikari jongi kajela jongi kajat hajat benriu jongi kamlong ka ba phla haba ka kemi ka kit ya laki kun namar ba kadai kadustur jongi nadu menhendai ba ulong pa ulong kini ubadai ubalet ban lakakam lakajam ubalet ban wan laka kamai kaji ban pendap yang kasan tikadai ka kamram jong ka kemi ka bajuri ju sumar ya ki khun ban pensum ban pensle ban penhe ban pensan ban sneng ban krau bat kumta ki baro ki ba kham kit ya ki khun ki kiti ha kaliang ban penhe pensan ya ki khun ban pet ban i ya ki khun kadai ka kamram jong ka kemi Henry ha urang ba apat kalong ba ubah sudai man pendap ya kata ka jing dan kam jong ki khun ban nang tapan nang tapan kata ka jing kit jing ba jong ka kemi kalong ka ba ai bor ya ulong pa ba un yo bandet hikana salaki kam kicam ti kat kum kajuk pan kat banang mi kisni kirang ba apat ki shim da kawai pat kalenti ha ka bakiyo i baka jaj benriu khasi jungi kade ki bangi ai jaj cheka kemi kinang mut harai ba tu ki khun ki kham i tang ya ka kemi bat ba ki mudur ba kani kajing iet kita ki khun ya ka kemi ru ki pen wandur ha kata karukom ba kini ki kur ki jaj ru ki jong ka kemi na kata kadau kini ki khun ru ki jan bahasa ka kemi bat ka kemi ru ka khamlong trai bahaya ki khun namar ba kari ka sumar halap pene man lagasni Henry kata kalong ka babakala na ba kilong pa ki dei ban yo ijengai ba kita kilong kemi ki dei ki bakha ki bakun ya ki khun kamut ba ki ai kiti ki ai kata ka jing syakri ya ki khun khanang ba ukpa un yo kita ki khun ki ba he basan ha karukom badai bat kita ki khun ki ba dari de sumar bada pet thikana ka kemi hayeng kaya phe kia pher bat ki wei ki khana ki ba om shim dala pet thikana ki kemi ki kemi ki lala ki jong ki jing lek ti kia pher ki khana ki ba dari de sumar dak ka kemi ka bakha tikadei kata kabang akwa ban keran hang ni ba kirang ba briu ha ka jaj ban riu jongi ki shim da kalenti ka babakala ba ki penwandur ha kata karukom ba ki sabun menta kini ki jing i khunrei denrei nang ni syakmat ngangai kem ba ka kemi ka bari ki khun kadei ka ba kan pendan burom me ki khun bat kata ka ba ki juong ba ki khun ki bajot ki di ki jong ka kemi ki khun ki bajop ki di ki jong ukba tikadei ka jing ri ka jing sumar jong ka kemi ka ba ki khun ki yo ya ka jing job bat ka burom pat ka le chau ukba tikadei tang kata ka ba ngakwa ba phin saya ai ki comment lada kilong ki ba kumnu ru ngin ya yo ban ya selo sa subscribe sa like sa comment sa share khanang ba ngan yo ban ai kinu ki lat ki ba khambun ki mat ki ba ngidang dei bangin keren ha ka ba ya dei bat ka inya sa